Kinong ti par ha Meghalaya kilapan kre ban penlong dakarali hakan nyong terik yayong ban penbor ya ka sorkar jela bat ka sorkar pedeng ban tau ya ka scientific mining policy ka baya hap kat kum kariti bat kendo bat ka jinglong jingman jong kathan. Ngikwa ya ka sorkar jela bakan ya keren bat ka sorkar pedeng ban pentrikam ya ka scientific mining ka baya hap bat ka jingle jingkam kibriu jongi Ong Presiden ka Jaintia Coal Miners and Dealers Association uba Borin Shadap habakiran sekilat patai kubor haka arterik yayong. Ka jingweng no jong ka yingka syari Supreme Court ya ka jingkang ti dewyong ka de ka sinjam ka bangi pediang sobha. Ka bapen scam ya ka hok jong ikum kitrai jaka hapo jong ka 6th schedule ulaban rap. Udkot ka association uba sambor mi lingdo ulapan pau ya ka jing sngokia kabaya day bat kamaryang bat ki jing ki baya kendu ha ka jing ti dewyong lengba ka open cast mining hapo rilum jaintia. Ka jing ti dewyong da ka open cast mining ka day ka bom ya hap hang ni. Nyidon kami ki polisi ka berperkat ya ki jinglong jaka bat ka jinglong try jaka ong uba sambormi. Kani ka rally ka temu ban kerpat ya ka sorkar jela bakan tawi ka komiti ka banle ya ka survey ya karukom long ki jaka bat ban shna ya ka polisi ka ban shimkhia ya ki jing jong ki nong ti par ki barit barya. Nyidon kam ya ka polisi ka batrekam na ka benta jongi om ka balong persya yangi banjur uba sambormi. Na kaliang ka association ka khot ka wers ngobhaya baro ki kenhun ba don benta kentup ya ki nong ti dewyong ki nong nya trok bat ki nong bela bakin wan ya shem benta langsha kini karali. Ngi kwa ban pen I bang ikut jingmut scam na ka benta ka jingti dewyong ka badan jingkit kli om da ki jingti babian benrap uba sambor mi da ka boong ka por ka lade ya ka sorkar bakan penbe ya ki jing ki jongi. Belum ya public hearing belum ya rally ya nyodarik janji hiwete pok hiwet ada nyodarik हमारे सरकार चलाकर हवला काउंटी dan ikram ke सरकार India dan China no kata scientific mining banyak ke tom Secretary Indonesia Port India ngitip syai baka Supreme Court por baka play por baka island dengan trade yang ko ba ay mensim yang ikum kitrai muluk long baka Supreme Court kala island baka jinglong try ka kendel ba dia umar tan long hit mengi kitrai muluk ka kum ka sikshidil handre ke ebat ka bangisem juga long kene ka open cast mining namar ka kum ka kom long ko man jong ka jaka ka jong ni po Jaintia Hills ngimla ban tre yaw dewyong lembaga ni ka open cast mining taka jintmuhi jong kane karali long bangikwa ang tumpaw sa kasokar bangikwa baka sorkar dan tau ilat kilenti banisnai kata ka scientific mining kabayahap baka komlong jong ka kendew hatite kitain ki jongi namar ladang ipai ya ka open cast mining ladang ipai nuksai ka komtre jong kane ka open cast kalong ka ba bha bantre hapo hante hapo Jaintia Hills Khamtam Namar PE po Jaintia Hills ke baca kalong ba kajing jeliu jong kajing don jong dewyong kalong jeliu ha haban ti hadu shispa put le don ba south spa rus pa put ban dewyong don tang south sunfit teban le open cast kalong ka ba tangi na kalian ki ka shani kwa ban pha ka message sa sarkar lang ma kane ka rally hakan yo terik bang ikwa baka sarkar ka de ban ay ni kata ka ain ka bayahap kan bahkan kecukomlong koman jenu kendeu jong yang teh ai ni singomu ya ke sarkar bagala trestom hendrek epat ke bapen singosi yang kalau ngendang ilayo ke sa kamaini nimla bantre takanihi ke ba pelong ini ban pelong yang kene ke rally baka jengwan jong yang ne kalau ban khot ban weru ya ki barok kilom tre dewyong ki ba syakta na kene ke jingkang jong ke dewyong Khamtam kito ki bas no yahap ya kene ka jing angnut ka jongi baka sarkar kan wanra na kita ki bolong kum ki underground scientific mining le ki small scale underground scientific mining pangikwa baka sarkar aswa bakan le ka no ka mining
namaradang ipai kum ketika ain mo ke sorkar kala asna hawana jar khat ar ketika ndegene kadang ko ke ain ke mining policy jah ka jing sisa haswa ke sorkar kan le ekono penu ka ban thawe kono ka ain dan ke policy na ke ban ban khlong yang mau menyum siap ke ban pelong swai ke jing survey ke ya ke to ke kendeu ba kumnu ke komlong ke komanjong ke to ke kendeu kenang ba ka ne enda kila snai ke policy kan long kan pensuken ya du kurang 5 tempet yakini ke open cast mining idon kami ki jaka ki bahak Henry ka kompak kendeu bat ke jong ni po jan hills kami hab bat ke ka open cast mining tak ke ba khakmat du ke jong ke jingang lu ke jong ni nong bengin kwa ba ka sorkar Meghalaya kan penlong kan thung no da kata ka komiti ban la survey yakini ki jaka pat bukan pha saka sorkar India ban thau no da kata ka policy kabaya hab bat ke jinglong jingman jong ke kendeu ke jong ni hab ante po jan hills pada ke jilai ko ko we dan ikut niwer ya baru ki seng bahalang ki asisten jong kitrot ki don ki asisten jong pinong jet muslim ki ba tep dai ki driver long baru kitu ki ba la syak sta nagade ka jing ti doyong long ikwa ki duan sekete rali bangi kum ki nong jengtia ne khamtagi kum ka is jengtia hil ngim kemen le ngim la su ban yai ne kaban ong na kumba pau mata seperti banong bagi trebe aja dengi ku apakah sorkar kan selutu ya kejine kejongi balbakan ain ni kata kamaini kaban long ain bat kaban nyahap ada kendeu ke siap kejongi kata hilong kejing temu ke bahakmat do jong kene karali